Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kandiat sngi menshwa ki Asha ki badan hapo ke Shatri jong ke Meghalaya Asha Workers Union kila ai por shitayo ya ke sarkar bakan seu dapno ya ke jingseu ka badai ban yo ka bala sateng labun bun benai bad kila berngemru balada ka sarkar kamla ban seu kata hadu ke khat pratrik upnai jelleu arajar arpuwai kila rai bakin sange trai kamno. Halor kani Presiden jong ke Khasi Students Union usamla Lambok Starwell Marngar ula tentu ya ke sarkar bakadai ban seu no ya ke jingseu ke baki Asha ki dai ban yo namar balada ki Asha kin sange traikam ka bo jing ya ki paj ba uni unong elam ke KSU ula ong baka sarkar kam dai ban khan ya ki nong trai Asha kum ki mrau hanrei ka dai ban shim ba makiru ki dai ki frontline workers ki balen ladi hagani ka thma ya khun persha ya ka khlam jingpang COVID-19. Ti hadian bangi i bakini ki nang trejong Asha ngila i gila kumba gila pathai kubor ba ladon lu kacing perngem ba kir sarkar kamna ban penulong ki mat dawa ki hap persangi terkamno. Kila persngoru ka akar kita nang skor ka sek kila persngoru ki kumngelap lo kacing e ba per biya kandu. Kacing siu ku barat ndai pusin kacing ut kalomba ketulok ke chukam yo ba tiga pelompat je kaseng bekan keren persengau je kene kam kum ke klemat kalau ngi simpat ba kini gede te kinong ile akmat tam kam tam hakni klam covid kat kenda ngalaban ong de ki frontline workers tu kene ko tanat ko ka kia keleng chnong ba pero te kadai ka kamram sakar ngatrai bekan pai kmat len makan shimlam je jing ketli makan shimlam ye ta ki jing e ki bai kandu lada kin ap ya ki bakin haban ni madan ngatarai kalong gajing leran ya sarkar ko teri kamram sarkar bakan pai khamat bakan address kita gajing e lada kamla ban address ya baro khat kanaru kimat ba khamat tam bi kandu ngatarai kare kamram sarkar pet pa mamba katan ko kia teri galian yo sengin syong perkhat buat kita kamru ndai ngi su ai ka cingkarsan baraba kini treju ka Asha mar kini i ba hilong bak matam na ki bentau per kisnong mitau kila tur kila syak kasap slap kal ya kila kendu wa kita ka mungkin ting su wa kita kini jebet juga klamru ndai kitre nam ta ka jimbet jimbiang jobino song jong ka jala ko ko tila rakum kini ki jia kum ka kan wan biang haju kolong ba kan rejing le ran ya ka sarkar basensia lada kamla kan pet ya kum kini kimat ki bak matam te kam don jumut beken ya penskam ya takasuki kam don jumut beken ya perkhat ya ki ai bikirin ban bara biang ban phabiang ke bosensia haka samoi ke ban sawan ru lada kamla ban address isu ba per jiba upat ba no te kum kini lada sarkar kam phakmat habar kiliang natrai kendai ke jala ka ba ngisong le rai man ong ba ya kinong trei ki ba long bulum kam tam abi kun persat na klamru ki pai khamat jing e jung ki kalong ba kam sam la nyoko ba kam sam la kin kor satia ya kita ki supai ki ba sarkar kabu ko madan bani kun persat na katma tenaga liang juga seng ni sukit kabok terwiang ye kiru ni amsi mi kiru war pereng kita jing e war peta pereng kita jing bombiang pomyo ketut kata ka jingsiu jongki wa tolong baret tu handrai ngi iba kepsim la khen kata handrai kitrai ontang nam ta kata ka jingmentoi ne ta ka tulok bekiyo handrai kuma ka pau mata ka longba ki khen kor pat di hakam bagi trai nam ta ka jingbet jingbiang jombo bon balang jombo snong badan kabok ka jingra te khadu khadwai nget ba ni pensngau no ba kini kro sarkar ba kre ban address kam dai ban up ba kini nam trai Asha ihap ani ki ba ihap ani si pomadan lekin sange terkam ki na try kam kelong ke jingdu ba khra ba kan mara ka jinge ban ngam try ru ba kita ken rup ngot ken sapan kelalong Asha te swaba ki ai ken jiang na try sarkar karin pusan bat karin phakmat bat karin pet ye ai te kimat kongsan ba kini nong try Asha Jawa nam ta ka jingget jimbiang juki ken ala peteng ya kam hakar kom badai kumba ki angnut bat kumba ka kam
akhia ba kum karon kon ki ket kam ni habdur hakata kar kom namba kandon ta ke jingar kat kerdan kom tre kom ta kam semut tam kidan po madan sunyono iki kum te kisakri sunyono iki kum kimra reinget pakan pastor kar kan tri do iki kum ta kinam tre sarkar kolong ki frontline bokar khamtam hwede kan ka jinglong juman bom ta chong ka jingia pada shop ni ka